Ka jingpule na ka kitab jingpen pau ka ngandong ka baat puway, ka rekod kendai hadu khat sang. Uway na ki hinyo angel ki bala don ya ki hinyo jendiang, ki padap da ki hinyo terli ki kelam pakat du lawan, bad laong hanga. Ale ngan peni hapi ya ngandong let kurim jong ukun lambron. Larat ngai yanga shikliar jong ulum bajrong, shibun bad ulapin hanga. Ya kanong ba bakhuit ke Jerusalem ka bawan hiar na peneng na Blei. Kalden shine da ka buram jong Blei. Kanong ba ka pernai kum umau lenai ka palang jing shai kum umau kordor. Ka kendro jong ka bahe bad ka bakenjang ka dan khat ar kerdop ya ki ba la ap da ki khat ar ngud ki angel. Latho alor jong ki kerdop, ya ki khat ar kerteng ki bala long ki kerteng jong ki khat ar jait Israel. Ladan lai teli ki kerdom, ki bapai shapang mii, lai teli shapang shate, lai teli shapang shati, bat lai teli shapang sepngi. Ya ka kendro jong kanong ba, latei halor ki khat ar teli ki mau, ha ki ba latho ya ki kerteng jong ki khat ar ngud, ki apostol jong ukun lambron, ka ktien jong utrai. Kasam shispa sabusan kat khach po hadu khat lai, khat hinyo hadu khat fran. Baro ki jintau jong me kin aingu yame kutrai, bat ki rimge jong me baro kin kirkhu yame, kin yathu ya kaburam kahima jong me, kin pinpana ya kabor jong me, Kanang ba ki para priu kintep ya ki kamba jome, bad ya kaburang bakraw jom kahima jome. Kahima jome kalong, kahima bom jukun, bad ka jinsin syar jome kane pateng la pateng. Utray uban, bad upendep yala ki kular, bad ule ya ki ay baro da ka jingi. Utray ulong ubahong, ha ki ay baro, kat ba ule da kejingin. Utrai, udan hajan kito baro ki bakirpat yu ki bakot kirpat nadu kado nun. Ka gospel kat kum uyoanes bukhuy, kalenong kabaningkong kat kat sapusan hadu sanpuay. Uphelep ulaya kindu ya Nathaniel bat ulaong hau. Ngilashem ya uta uba Moses ulatho, ha ka kitab jong ka an. Padya upa kinong yathu lupa kilatho. Ulong u Jisu ukun jong u Joseph upa na Nazareth. La bami ka bapa na Nazareth la kili u Nathaniel. Ale wan pen na juba u Philip. Haba u Jisu la yoi ya u Nathaniel ba wan shu ulaong shipang jung. Hakmi u Israel bashisha ha uba omdan jing arsam. Nathaniel ula kili yu kumno pi itu yanga. U Jisu ula jubab. Kala yui yepi haba pidan hapo ding dampur. Shua ba u Philip unwan kot yepi. Ko nong hikai la jubab u Nathaniel. Pilong kunu Blei. Pilong usiem ka Israel. U Jisu ula ong. Hato pingai tang namal nga ong ba ngala yui yepi hapo uding dambol pin sa yui ya ki ke bakham kraw ban ya kine badula ong haki ngada kren shisha ba pin sa yui ya kabneng kabapli ba ya ki angel Blei ba ki ya kiu yahyar halor upun ubrio ka gospel jong utrai.